Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Haga kat arterek menta unai lor arajar arpau. Kireu treman soba ki badan ya kejing snow ban ya kit ya ba alam na kabenta ban syong sngan ka imlang salang. Kelayo abat ya arngot ki breu ki balaledrong ha ka wei ka yeng ha ka snong Bishnapur Shillong. Ka yeng ka balapan pena da ka sorkar balapan ngat ha ka containment zone. Namar baladon ki breu ki basyong ha ni ka yeng ki balangat yu knyang jingpang COVID-19. Hakaba kini ki arngot ki breu ki la kamru balapha eki da ka Shillong Municipal Board ban pen khoj bat senret dawai penyap knyang ha kini ka yeng laong ba kini ki arngot ki balawan pen khoj ya kini ka yeng bat ya ka ba wei na ki la tep kerteng kumu Homnath Gautam kila oru da ka pisa henyo hajar tingka ka bai pen khoj bat kila kam ba ki dai na ka company Universal Scientific and Stationery bat kini ki breu ha kini ka sngi kila pedan kamru da ka karpas ke balakot ka tarek nadu bana jeliu mentau snam lai thu ru ba wat lai kini ka yeng la pangat ha ka containment zone henre ki breu ki baju pen poi bam jong ka swiji kila yo bai ban wan rung bat ajing bam ha kini ka yeng klem da dan ka jing perkheng yaki ka babu pat ha ka jing mai ka kot ka khya jongki. What's your name? Mr. Homnath Gautam. You come here for what purpose? No, just to sanitize. Sanitize. This is the way you come to Sir, sanitize. I'm going to... What is the name of your company? What is the name of your company? Universal Scientific. Is this the way you come to sanitize? I'm going to bring the PPE kit. Like this, then see? who told you to have to inside the building like this? No. Just I want to asking him. They said no need to enter the now because we are just positive. Just I am. Who has given you the permission to No, come they and enter call the me. premises like this? They call me. Huh? They call me. What business you are running like this? What business you are running like this? We are having the. We are having the scientific equipment. And Like all this? the things. This is the No, scientific. we are This coming- is the scientific No, company. he What is the said name of your company? Universal Scientific Okay, you go. Stationery. You have come here. They call us, they said it is to sanitize. They didn't say there is a contamination. You know that there is a positive case inside this building. No, sir, I'm You have entered this building without any PPE kit, without anything. He said no need to enter. I said, okay, I'll bring the. You say, you just stop the guy. I said, going to bring a PPE kit. Do you know that there is a positive case here? Sir, You are not supposed to enter this building. I am They are not sorry. supposed to come out of this building. Em có lên đông cũng nhiều là idan ka yên ka bangi dang sang tum ka yên ka bangi dang ni trika mang tu te ka por bangi dang trika mang tu te ni suri kum tu kan bagi lom ki prieu ka ko yên ba marjan den lang i por ba lom ki prieu ba marjan kum tu tingi siapa tingi strang motor ba ऐसे kadang ka kenja positive case na kadang kono ba ka sarkar persangban kontin gitu ka caka dadin kumto kumba sipo ako minute katar minute te kila don no ki priyo ki balawan na health department di kilawan kumto ti kila persangban kontin ka caka di kila persang kila ilam no arngut na langut sipo ka corona center ban isolate yaki nama ki ong baladon positive case te namar ngim layak kata ki pnai de mamilai la pun ki caka ba ki positive case te ni kum ki priyo ba shrum chaneng di ni sutu ikan ba apa adan kum to kum ka sarkar ka labu containment ne ti kila wan ki priyo ti kila ong ba gitu ki pasang tu kim shashu ban mi shrum chaneng kim shashu ban ya ni na to te ka balingo apa kalong ka balingo kalong ba hadin khasan minute na arpo minute kum to steng ta ti ngi begitu ki priyo nonton yang ki ami shrum chaneng na ta de kesan par ngi kan badon ki kita ki priyo arngot na langot ki rum na koi ka kali ki ami biang ki rum ke mi biang te kapa ilingo namar balong apala confirm la don positive case kilawan kita ki priyo department kila au kan positive case ka yin chuki timdai show ban mi nang ni te ngi kili ka ngi khot youtube priyo ngi kili u te ha ka baning kong ti u thok bai wang bai em ngi wan komta na po department makomta te kabalingo kalong begitu ibriyo ki bawan na po ka department kila da pong da ki PPE kila da pong da ki ni ki protective gears ki jongki mo kila pong ko to ba shang bandrong apo reu tu priyo pa do ba ni yo kem hang to de priyo ba suyai be kum to tingalingo ka ni mo ya serum cheneng urung na kali umi sakali tingal nga ni poi kili ka nyu tingin dala kili tinem kong te wang bayam bangi wan na te po sipang wan na municipal sipang wan na po health department te tengah kilin dala kali tu song dengan ni wang bang ni wan ba sanitize tengi de mangi besi sanitize kini jaka jenisnya tengah ngong ni wang ba kumu bisa sanitize ya kani kai yang mono ba khot ipi yang ni
Tengok nomor bagani ke jakak lah deka containment ngawah ka jing sha as far as we know te gidik banwan sanitize kindai be ki brio ki banaka municipal ma tengok pha na municipal ang paningkong wong ho te gi imda kan kirong sanitize ko no ba katok la deka positive case kirong claim ginu gini ka protective gear nang ta mo katok ka manik ka machine ka ba kipat akti de apa mga mukir ngila bansit online na kano company na pa Amazon na ni na tayo te nakato te tengah sengau sendai kan gitu kibria kibadan hak tu yang kiba let's say bapli kim tip mo hak shock hak jing sosi nama kila yam kila ya long very nervous ko tu kan bagila dan tau kepar lagi injuki nang tai kidan kibla dan positif tu tengah sendai kan ki tengah phone ni ki limba ka phone tengah ong ba menu ko di unu bre uang em bagi kiwan kumta ban ong bangi de ban sanitize tengah song bu uang bagi pan nyong ne para hajar kumta ban wan sanitize ke yin jongki Tenga nang ta kang nasalingo ba beli uni priyo ha kanu karo komma bo pha yu kumta ban wan sanitize ke to kaying jongki nang ta kitiar yu ki dora ora certificate yu mano ba ai ka permission tenakli kita pro khoj priyo umla ban juga uang beng nak lemrung rengi tenaga kemala jong ila yu i naman ngidon hang tu i mar senda yu i kan priyo larung la ya churum seneng la tip ulaya kendo la ya ngim tip ya kata mo te ngasong lengo kan balik untuk kepada positive case namar kita gede kipa ya sa marjan magato kaya jaka ke pangiyasna company tre tinga phone yu tinga ang kuno fi phone yu ne bro ha jing sha la ban tip sha ke department bakin pak de bro municipal mo le uang ba tip uang gani nga number nama sini spot lapan lapun positive case uang ya phone be yu number di ude yu bro tinga ang ngakli uang kanu uang ndreu na nyong hajar ta uchat kan te nga try ka syong hakat kum ka jinghe jong ka yeng ne jinghe ki komra ne kum ta kan ne si floor ne ar floor ne kum ta kan kar kom sanitize ten re ka jingong jong ha kalong ba kitu kar kom sanitize te kadai ka pamanga ma piru hila bantiet ka machin hila ban sanitize no no kum no kan kitu ki brio ki kran ha kata kar kom but hadien ka panganga ngaong youtube brio ba kani ka video ngan sapa cha etc mo ngin pa sa ka district commissioner bakin analyze le se pilayo permission ne pilale akor kom badai mar no ta youtube brio ya plead be ban ni ban ba so ba no pa sa etc ngan sa etc sa penshitom ko mem ta dingi sa lingo kan namala da ude brio ba la yo approval na ka district commissioner la yo approval na ka mo le se na ka police department de kumu beri untien ladi ban sen ki kot kislang tu ban peni ba proof ba kacing sisa ba ladi ko ladi pala authorize tengah semua balik se kala pandai tang kacing lambakla ni kala pan kacing kontak kan ban cuka mai pisah da kebab sim kabu ya kan ka jinglong tu kan ka jipang kan ka por kan tengah semua gitu ki beri ki badan hang turu kimat dei ki barong na kanu ka jat kun reru ndrai kacing jonga kalong ba ha ka tu ka shock ka baki ya kendo kan san badan hi beri hi juki boyo positif de menuru bansai kisah kim sanya su kim denre kala bandai man kacing ma pa jingi boro namar balai ngi dan sabar tu beri urung nang tu ulai senu ngim tip kinya kata te aga kali ke jong urung aku apa nong kata kali ke jong urung kadang ka karpas ka ba ngam tip na kanu kali yang yo karpas bar ka karpas su kat kum tidur ki pangila pha sapi kadai be ka balai supaya te dagato le si upan kam ban ya chakmat ya kani kam jung utanga ngam tip re kata adien gato ka ba ngi la yi kum to te ngi khot yu ngi kili kan yang ba mano ba ai ka permission ni phi ba pin le kum ne mano ba na kanu kom hakinu kinu ki jaka pila sanitize te ulaong ngi wang pun ki jaka bo la sanitize na ta wa ya la pun ta yo kum ne na pun banai tuak ki wang yang ka ka kentien ka banga snow side met ba ban perkar wang ba kini ki jaka shek ni sane baro kabut salaban gitu ka jaka mo ang tu ngi minta ka pun ma ka positive ki salaban wang kini ki jaka sane baro ki dei be ki jaka ki ba ya one sanitize ka company ka jamu kan ka universal scientific and stationery na kum do tahi ka bu patai ka company ka jamu tu wang kum ta ke kaba snoling ngo pat kaba nga yu kaba nga syamang tu kalong ba utu kena ubadan nang ba utu brio ba upang interview ang tu ne utu kena lele ba primar san ang mga ba kani ka ying hang ni ka de badan positive kung no pirong po ulatin ba utu kena uang nga daga kitin mo daga kitin kartu uang ba ngam so ni tip uang I'm not aware ba ka dan positive case ang ni
tengok kumno tim tip kumno firung hang ne ngong ada kamtan be inform ni thi ti kumno firung ha ka compound te kata kan ka bangi sngol ngo ba ha kanu ka liang ka snong ka pet ne ha kanu ka liang ka department ka pet kumno ki contain kumno ki khang ni to ka yeng nem snu tho ka ne kata te ka weru ka bangi yo I mo le se kala bande ko kala jing observation ko jing ni I ru ba idon gini ki online delivery ku ki swigi gini kita ini kitur kiwan ki raban ki siu bisa kiwan di do ki te lantep kan ka kata ka swigi delivery ka hadu ka no kadang ka protection ke jongki ba kanam spread ya ka containment na tu ye nama tu ye kadan bitang ka we ka ki kamdan kit sada ko moy kamdan lentia sada ko moy kadan bitang ka tu nila dan mental arlai sinam ha ka kam ka bangitre ha tu ka jaka ngitip ba ka rukom mi ka entry and exit jongki kan am tu na kalyang di jong aku we ni kinong song mo ka ne ka jela ke jongi nge yu I kan ba kani ke jingpang kalawan ra syai ka ka confusion ke on ka tin pareng hapring ki bre ki popon kim sung tho shu ki bre menta ba kanu ko balong karek tinga nasubon kerpa dia ke sarkar ba kinong penya ke sarkar ba kim persang deng kat bala ban pensyai bi chu pa ban wan ka jingpang dan ka positive case lawan ka containment ki de ban le ko yano kin contact yano kin kren nang tar kanang bagi beri hidup suntuk kan namar bangi ba kani ke jingpur state no jingpang kaya bi man ka singi kumne te sakoi pakalong banga so ban kerpat o yaki brio ki ba don ne kalat banya kamai na ne banya tre kino no kam bagi no sim ka buh kan ka por namar ba kani ke jingpang kumun ong mo kam de ke jingpang kala jong no kani ke jingpang be ka bang ni ladang ni sumar ni bot hok ya jing batai jong ka sarkar bar kumju ni bot hok ya ki guidelines ki SOP ki belai na ka por ngatrai ngila be bangin job ya kani ke jingpang ndre lada don pat ki brio ki basim ka bu kumne mo hakani ko por ka badon kani ke jingpang te ngatrai nia penjat daladi pangasmo rupan kerparu ya ki dorbar snong ki kamta mi kini ki dorbar snong ki beran hakite ki khan ki popon ba kini ki positive case ba kin sngo ba ko mahakani ka por ban ile ka pala banang pen pet ba ya ki por ki jaka ki ba don kini ki positive case ba ban sumar ba ki snong ki thau mde kin man chuplai lan ko makalong ko tumen namar ba ko mangi menen tingi ibe ba mundan manu buan pej mundan manu ba tela kam mundan manu ba pej hakani ko komte kalong ka jingma ka popon lesi ki bri matre haki kam la jong le ka kata su ki namar kata ka penja ka jongki tangkat ta na kale jonga ka terpat ba ki bri bode pej ka sarkar kin kam na pej su kam ba ban ai kata ka support kumno kin ya chakmat kumno kin pej kumno kin prepare ba kumno kin le apa ja kin ki jinja